Nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Bad nga ai khublei step ïa phi baroh. Buh ïa U Blei hashwa kaei kaei kaba phi dei ban leh. Hato phi lah ban ong khlem ka jingartatien bad nga ba U Blei u dei uba nyngkong eh ha ka jingim ka jong phi? Ka long shisha kaei kaei kaba bieit lada ngi ong ba ngim don por ïa U Blei. Lada ngim don por ïa U Blei ka mut ba ngim shym la buh ïa u hashwa jong ngi. Paralok, ha kano kano ma ka por kaba phi sdang ïa ka sngi ka jong phi, phi dei ban sdang ryngkat bad U Blei. Bad phi dei ruh ban leh ei ei da ka jingthmu, phi dei ruh ban shim ïa ka rai ba ha kane ka sngi kaba U Blei u la thaw, nga dei ban leh kmen ha kane ka sngi. Bad pynlong ruh ïa ka jingpynbna u Soitan, ïa u Soitan uba tuh ïa ka jingkmen ka jong phi. Pynlong ka jingpynbna ha u ba nga dei ban leh kmen ha kane ka sngi. Ngan buh ïa ka hok naba nga tip ba nga dei kaei ha khmat U Khrist. U Jisu u la ai ïa nga ka jinglaitluid, nga dei ban long kaba laitluid. Ngam dei ban sngewsih mynta ka sngi. Haba ngi khie mynstep, ha kano kano ka step, ka long ka step kaba kmen lada ngi buh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban duwai bad ainguh ïa u ba ngi la ïoh ïa kawei pat ka sngi, ngi la khie pat ha kane ka step. Ngi dei ban ainguh ïa U Blei. Khie dang step, pyndep ïa ka kamram ka jong phi kaba eh bad pyllait ïa ki na ka jingim ka jong phi. Ba wat shah ïa kine ki jingeh kin pynsngewsih ïa phi baroh shi sngi, kin pyntieng, kin pynkhuslai ïa phi. Kumba u David u khie dang step ha ka sngi, kata ka sngi kaba u pynïap ïa u Goliath. Phi phim lah ban phin pynïap ïa u ramhah u jong phi ha ka jingthiah kaba phi thiah. Nga tharai ba man la ka step ngi dei ban aiti ïa lade ha U Blei. To ngin peit sha u Salm lynnong kaba 25, dkhot kaba nyngkong kaba ong: Sha me, A Trai, nga kyntiew ïa la ka mynsiem. Nga sngewtynnat eh ïa kane ka dkhot kaba ong: Sha me, A Trai, nga kyntiew ïa la ka mynsiem. Ka long kaei kaei kaba khraw lada man la ka step phi shong ne phi ïeng ne phi dem khut siew, rah ïa la ki kti bad ong: Nga hangne, Trai, nga dei ka jong me. Man la ka sngi ngi dei ban phai sha u bad ong: Trai, pyni ha nga kaei kaba nga dei ban leh. Pyni ha nga shaei ba nga dei ban leit. Ai ha nga ïa ki ktien kiba nga ngan kren. Pan ïa ka jingstad, ka jingïalam lynti na U Blei, ba kane ka dei ka jingpyndem ïa lade ha khmat U Blei. Ka dei ka jinglong rit ban ong: A Blei, me tip kham bha ma me ïa kaei kaba bha na ka bynta ka jong nga. Ngam lah ban leh ïa kane da lade hi. Nga donkam ïa ka jingïarap ka jong me, A Trai. Plie ki jingkhang kiba bha na ka bynta ka jong nga bad khang ïa ki jingkhang kiba sniew. A Trai, nga donkam shisha ïa me, naba me me tip kham bha na ka bynta ka jong nga. Ka Baibl ruh ka ong: Lada phi kohnguh ïa U Blei baroh ki lynti jong phi, ma u hi un ïalam ïa phi. Bunsien ngi ki briew ngi thaw lad hi da lade khlem ka jingpan na U Blei. Bad ngi sngew ïa kata ka jingleh ka jong ngi, ngi shem ïa ka jingeh. Ngi sngew kyndit ba balei ngi shem ïa kane ka jingeh. Bad kaba dei ka long ba ngi dei ban pan na U Blei shuwa ïa kaei kaei kaba ngin leh lane shuwa kaei kaei kaba ngin jam shakhmat. Lada ngi leh kumta, ngi sngewsting ka mynsiem naba ngi la pan shuwa na U Blei. Ngan ai nuksa kumba hato ngan phah kylli ïa ine, ïa itei i kynthei, lane ïa itei i shynrang? Hato ngan sdang ïa kane ka kam jong nga? Hato ngan leh ïa kaei kaei kaba bha? Lada ngi pan na U Blei, ngi sngew laitluid. Lada ngi sngew laitluid ïa ka, ngi dei ban ïaid shakhmat. Hynrei lada ngi sngew ba kaei kaei kaba teh ha ka mynsiem ka jong ngi, ngim dei ban jam shakhmat. Ngi dei ban ïai ap shuwa. Bad nangta suki pa suki ngin nang ïai pan bor na U Blei ba ngin lah ban leh ïa kata. Man la ka step lada ngi phai sha U Blei bad pan na u ïa ka jingshemphang, kata ka long ba ngi pyni ïa ka jingshaniah ka jong ngi ha u. Lada phi sngew rit ïa lade kumta, ka Baibl ka ong, U Blei un kyntiew ïa phi lada phi sngew rit ïa lade. Bun ki briew mynta ki sngew khyllung, Ki pyrkhat ba ngim donkam jingïarap. Ngi lah ban leh ïa kane da lade hi. Peit kumno nga long success. Lada phi sdang ban kohnguh ïa U Blei, pyrkhat ba kumno u pyllait im ïa phi. Pyrkhat ba kumno U Blei u plie ïa ka jingkhang kaba phi phim lah ban plie. Pynbeit ïa ka jingmut ka jong phi, ïa ka jingpyrkhat ka jong phi. Man la ka step kaba phi khie na ka jingthiah ka jong phi. Ngan long ka jingpynïasuk. Ngan pynïadei ïa lade bad ngan pynkmen ïa lade. Ha kano kano ma ka por kaba nga sngewsih, ngan kynmaw ïa U Blei. Pynbeit ïa ka jingmut ka jong phi. Ai khublei ïa baroh. Bad phi dei ruh ban kyntiew lane ba phin ïaroh ïa ki paralok ki jong phi. Katba phi ïaroh bad sngewbha lang bad kiwei, phin sngewbha bha ha ka mynsiem ka jong phi. Lada phi leh kumta, kiwei ruh kin sngewtynnat bad kin leh bha ïa phi. Phim lah ban complain ha man la ki jingeh ki jong phi. Naba ngi ki briew ngi don shibun ki jingeh. Hynrei ngim lah ban complain na kita ki jingeh ki jong ngi. Ngi dei ban ïai ïaleh ïa ki bad ngi dei ban pan bor na U Blei. To long kiba pyrkhat ban ïoh ïa ka jingïaroh bad ka jingkyrkhu lyngba ka jingleh bha ka jong phi ïa kiwei. To ai ba kane ka step jong phi kan long ka step kaba kmen bad ka sngi kaba kmen ïa phi baroh iwei pa iwei. Khublei shibun bad to U Blei un don ryngkat lem bad phi iwei pa iwei.